Ka ribhoi dorbar ha ka kirwo lingba uba sanai shadam kum u general secretary ha ka jingdon lang ki noyalang mentakasni kila pinpau ya ka jing sposi thang halor ka jing krat no u Dr. Didi Lapang u menteri rangba berim ka jila bala ju ainam ru kum ukpa ka ribhoi ka jing krat no uni u noyalam ka dei shisha ka jing do dong ka bakrau ya ka dong ribhoi bat ya ka jila barok kawai namar u dei shisha u noyalam u bakit khia ya ka kam bat ublade bha bat no shinyang shibun ya ka them ribhoi khamtam ka jing khun pan pinyo ya ka district bapura unong seng ka ribhoi dorbar bat kumjuru unong seng ka ribhoi district sports association kum ka ribhoi dorbar ka pha ru ka kirwo smolem shkayem ka sam u Dr. Didi Lapang nadu ilong ki khun ki kti ki ksiu bat ki bahayeng hasam baro ringkat ka jingdwai bo ble nong bo nong thau un pintengen bat ri sumar ya ka yeng ka sam watla ki mar ka jing thang ka men siam halor ka jingdo no yu rishot bas khem jong ka yeng hakawai ka binta nakalyang ka ribhoi dorbar kala kripa ru na ka yeng ka sam jong Dr. Didi Lapang bakin aila banwanra shipor ya ka met padangsa u Dr. Didi Lapang sharibhoi baki patba ki bamyo bandai smolem yi kinyo ban pe khadu bat ban bu jingdwai watla ka dei tangkat to kat nipor Hagaju kapor kila kirpa tu ya ka sorkar jila bat kumjuru ya ka bor district ka ribhoi ban pin bana shuti ha ka khatsan tarik mendau banai ka badairu kasmi on tab yu Dr. Didi Lapang Mereka janmir nakaliang jung ka ribho dorbar bat kumjuru nak ribho district sport association dari jing sukhya ka mensiam hakaba khatwei bejie nin menmiet Sngau kumalapa nyang kenja ka them ribhoi hakaba ubala penyo ya ke district ribhoi unong seng ya ke ribhoi dorbar unong seng ya ke ribhoi district sport association don shu hakane ke perthai Dr. Didi Lapang udai dingba uba ki khon ka them ribhoi ki shongri tengan barok sikata Karibhoi dorbar bat Karibhoi district sport association ka shngan bat kayo bor bat kayo mensim kat ba udang don hasla jong gade kendo wat haki sngi ke jinglong temben ngidon ke ju ke jing su shit ke jing su shngan tan ka kerteng ke jung u bat ka long renien ke bu udon Mangi ke badang peteng ya kijing syakri. Ngisngo bangiyo ban syania teli hau neu riu ratpa. Kumta ke e ko bangisngo nakaliang ka ribho dorbar bat ka ribho district sport association. Ngisngo bau Dr. Didi Lapang. Udai klong snam. Jong ka jing trekam ke jongi. Nrei wala kataru kum kinong tre ki babut din. Nadin jong ni ai ke cing kular ya gani ka them ribhoi be e jongi bangin ai ke cing syakri kumba u layalam yingi ngin penne ya ke burom ke bau la penkup yangi namar ngidot banong badai lengba jong u ka ribhoi dorbar bat ka ribhoi district sport association kalong kumne kumba kalong bat POE kumne kumba PE haduk dan eksi. Dingba olah kelon, rengidon kecinggan, kebas kem. Bawa umet ba kelon, kisembai kin hap hamadan, bat kin seibyang ya kiding, kibasdang ban penkup, ya kedor, bat ya kedur, jong ke jinglong ribhoi, kumbadon uba Didi Lapang. Nak benta jungi kedai kelat bat ka kebuk siar. Kebangilayo bat trailang bat ubun bun senam. Kan long ka bor yang ngiru ban beteng yang kena kijing trekam. Dei lengba kemensim kebangilayo lengba jung. Tiki khon jong kadong ribhoi. Kikwa bagi dinjat ki jong ba Didi Lapang. Kinomlong ki dinjat haus yap.
Nregi dinjat ke bala yu hauma. Ke ban neksa bat ke ban nomlip lano lanoru. Nga kuat ban penkin mau hang ni yang ke jinglong i kalong yang jong di lapang. Na ke jingruai na ke poim jong melung sesetam. Tang arlan. Kendit ke tenat ke khen. Barok ke senong ke semi. Dei haurang bak ken kibriu barok ki i. Lej sok Dr. Didi lapang. Ini ai perto bat boot ya ke dinjat ki jong pi. Bat ngi kermel, bangin long ki so jong ke jing trei jong pi. Kerpang nak bata ikong kurim jong let Dr. Didi lapang. Yo kon senrang, bat ki kon kseu laigot. Ngidon ban ong ya pi. Kong bat ma pi ki kon bat ki kon kseu. Ki kon ka tem ribhoi. Ki don asenda jong pi bat ringkat bat pi. Lagade ki umat jong jing kemen ki umat ki jing susi bat ngikular bakaribhoi kanai don silenter ki sngi ki jing long jing im jong pi ngakwa ruban putsngo deina kania ka logrendiang jong Dr. Didi lapang bagi kun ka dong ribhoi kita terang banyo ban jingo bat ban pe sisin ladagalat ka don ladagalenti ka don bangin yo i yo u banwanra ke met jungu hakaripo district kenang bagita gi bom yo lat bat ki bom la banwan ai kuble khatdu kin yo dag jingdon joka met jungu walla kalong tang katto kat nepor ni don ru ban om bat ban kerpat nagam taga government bat ke district administration ba silanya gatin pareng. The Ribhodobar and Ribho District Sport Association would like to request the district administration or the state government to declare a district holiday, as it was because of him that Ribhoi was granted a full-fledged state on the 4th of June 1992. So if there is a possibility, we request the district administration to declare the 15th of September 2025 as a district holiday. Detang kini kitin gidon bat ong nakaliang kini ki artli ki seng ki bau Dr. Didi lapang ulai don kiti wat hadu ke klip mat ke sengi ko hadu jong ke jing im jong o. Dr. Didi lapang is dead. Long live Dr. Didi lapang, Haribo District. Kublai shubung.